Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka Menteri Berim jong ketenat ka kot ka kya ka Sarkar Jila ka Dr. Amperin Lingdo. Kalong bahagi jaka lekai futsal kinong penyat bagi shimpisa bayi lekai kide ban bu. Ye uwe udong pet ye ka kot ka kya ba kitiar punan kam ka kot ka kya ban yadai kinong ye lekai ladawan kanu ka jingja kumbaja ye MP ka Lok Sabha na Shillong u Dr. Ricky Singkon. Habekran shikilat patai kubor ka kong Amperin kalong bahagi madan ye lekai futsal. Kamjudan kata kajaka kabagi no lekai kin pentanda shwa yelade banle ikjin lekai kilan met hashwa bat hadian bekiladap yelekai kumta kalaong bale se kane kade ka wei ka daw bami kum kini ki jingja Long tengru kami health minister abai dei bak kini kadon ka jingja ban kriat sini ka jingkla no MP hadian ni lekai ha ki madan foto itu kai ba PE trayam ni kadai ka jingduna ba kamdan taka jingang lak awanes bai dei ba kai kum ban ICPR ki pangna kano ko TPE kini ki futsal fields kadang day ke aka kabadang thamai dang shuyu ishen ya kata kajing yerap jong ke Department of Sports lani nakiriu shimet ru bakin shna ye kini ki futsal fields haki jaka prepare ha saudong jong kani ke jela ka jongi ti ngaru ngadai nakata ka jaj long yeng kabaki bahing jong ngaru kide kita kibashi sotonat ha ban lek kai futsal but ngalak julek ku syaki madan futsal bangan pet kai ye ki bahing la jong baki lek kai futsal but hakapor banga let syakata ka game nga juyo but unlikely ki juya ka jabing ka jonga kabaning kong kalong ba ngayo ba kibon yele kai futsal kijutay hi kito kibala palat substance nem boni na patengki bele futsal gidi kibala shaneng jong ka substance nem ba ya ka futsal kumyo yele kai fi habuk pi aksiu dakador tinga sumudor mga bale si kata kadegaway na kidaw ba PUE kibala kamrang ba kisnutunan kanila kay futsal kinyawan bet syamadan kisupong bet yakabut kisumare bet kisyele kay futsal bet tipinde UE ba kaan jong kakot kakya but kanu ka sports ka ba mano kiyele kay kajudawa baswa bapin yelekai ha kata kamadan watlai de imadan ibarit ba kalong kabadon kam bapindon ya ka warm up area ti kamadan futsal kalong bet tang itu imadan syaken riang ngimju kam UI badon kajaka ban warm up kita kinong wan yelekai ha kata kamadan keturu nga kakta pa ya kajingbut jepekat jonga namar ba tip na kajaka bela sya kajaka ya lek bol klem don kenu ka warm up kabalong compulsory ya kamet deh bahkan long kabala penkre ban yelek kai kenu ka sport tip adu katno kalong kababha ban le kaba arpan ni jiyo ihi hakino kino gijat sport satla ka perthei bahadin bayalek kai ya ka matchru kadai bandon ka cooling lani cool off exercise kabamut ba nang tu namadan football mare no lek biang se kikam kijam kijong pi namar kamet pi kala khluj kala terha pi don kam ban kulau ya kata kamet kapat kijong pi te ngala ju pet ya kane bat ngaju ong ba lesi kalong kabambahaya kamet ngangam dadai ka doktor brio padi ka doktor kot bri ngala jupuli ya kani bat ngasngau ba hadin ka jingja ka baktang kum kani ka jingdu no ya ka bensim ka bokotor jong MP ba ya jong ngasngau kta ha bat imat la dai ru ban penkre ya kita ki SOP operating procedures kibadon ye ki futsal fields kidon katukat dingin
kador kababiang kabapishim na kinong yelekai ngatrai kidei ru bandon way u paramedical staff but minimum equipment banyada ya kini kinong yelekai ladawan kanu ka jingja kumba kaja patu kajamin namarba kat bapinda poi syakajaka ay sumar yo kita ki minit ki bakongsan mla pati banyarap yakini ki bakelon hakum ketu ka apot taki SOP la banle namar ngam juyo sngo kwat bakandon ka futsal ka basu IA ki bru banyelekan ngayo sngo ba ki hap siwet bat ki juyo senyang namar ngaru ngadon ki bahayeng ki balet yela kai futsal jan man kasngin arsin license tayo gidang lek te ngayo iba don kamban le no ikiti SOP skirke ban pet pade ba ka minimum paramedical assistance day bandon ladapi ong hap hikai solonsar haki school kumno banle CPR kataru ka babiang Henry ngidei ban kenmau ba haba omnang ru banle ya ka CPR kabama kalong yo nang wanlam ka jingjulor kabanang penjenjar syo ya kita kibayo kum ketu ke jempang sendet ka heart attack lelai kalong kaba technical ba pimla ban handle ki heart attacks patients lada one kum ketu ke jingja but kabalai kabanga UI kalong ba haba UI ba don kum kani ka situation ba don ka heart attack ki bayawan lang ru let's say ka klumar ka jengmut ka jeng perkat ki bapli mla ban perkat ru bakan poi kum kata bah khamat jong pi kan ja kum ta ti hadu kat no ken hila ban le kata ti ngatrai ka lenti ka babiang ka de ban pelong compulsory ba iwei pi iwei ijaka ya le futsal pidi ban biang basic paramedical facility yo ja kum kani bat kinong penyat jong ka futsal ki di bandon lut ya ki emergency service numbers namar kitu ki perlok ki bele kailang let's say kim poi takhan rei unong penyat uba syong ha ka tu ko kamera red ka balum balang ya kita kinong one book ya kani ka caka pidei bandon Patula benong ba kini ki ambulans sugila di bandon ha kini ki caka kamlong ka basuk namar ngalapek ya katanan jong ka kot ka khia hakin ki snem ki baladep ban shu pen biang ambulance ka habadon ka caka kamdei ka basuk kwa pakan long ha kata kadur Henry ka ambulance service ka dei ban long sensitive ba ya ka call in number kabawan nakum kini ki facilities number hakum kini ki fields piyo kita ki judge jingja ki belong very serious or bala deb yang one artificial turf patmai what dai I CS jongiru iyo ya kata ka jingur ha ka to ka turf ka bashat kai ba but ban transport pat yaki syaka haya facility ban yo ya kata ka assistance pi don come ya ka technical team ka banang kumno ban ra kabadon kitu ki braces ban pet pakakli kamdei ban ki badon ya kata ka special ambulance pi kamlong easily available untuk long haban thum mi ki bri ko bla expert la kini ki after ki trial ki jong ki after tak kadai bandon ka MOU ka baya soy lang ba pila shim ya kani ka fund na ka sarkar nala de pila sale to ka fund por ba soy ya ka MOU kadai bandon ka standard operating procedure ka baong ba ngiru ngin penbiang yakane nakata kabaisiw yele football futsal jong kita ki bawan buk pag bayale kita ki jakaken la banle yakata kamdei ka bae banle sim ko do jong FBB jongi kala dai ban pen kersiw thya yangi mangidon kam banle no ud yakanu kanu kajing pen kre ban pet bakum kani dei shu lanu banja namar kalong shisha aba ban accept